Ai kuble pi baro ki hep ki barit ki bla banyo sngo ye kan ke online service ke jongi ke jong ka Junior Christian Endeavor Society pentorm kra ar keteng batiang tam ke jong try jongi Jesus Christ trabing stang ye kan ke jia seng dengan pendami hikmat ke jing dwai khabrip kan baro a try ki ke por yang ban aingu yemi bakum ke GCS pentorm kra nila atra ben penlong yang ke online service wat pedeng yang ke khlam atrai iman ben angu eme ba me pri ngi kalat bengina ban yaseng nang kumni ngadwai ba men kur khu ya baro atrai shimenta ning ba ke por be ki e bengin pendap ro ken long hapo ka jing penyai ke jong mensiam bu khu jong me ni pan kini baro akting jisu nu mta ba la kataru amen ini asdang ya ka jing syakri ka jong yuble na bangi rai ke jing rai ke bashispa an reply but hadian kata ngan khot i nong polis tang bat dwai i Mr. Dabat lang nong lang ban shim yala ka benta ni wan ya seng da jing ngok men ban ya ro ya unong pen im da jing it bat ka jing suk jai hak mi ngi yai yar wai tu ya ro jam ko bneng per thei ya la ki jing ya ro tu say ban kin tiêu sim you grace utrai jing ya ro jam min ai ni ngu ya mi a trai u blai ba ngi la yo các tiên jong mi ba mi la sha ha ka ding pra ka pop jong ni van ba tu ya ro jam ko breng per thei ya la ki jing ya ro tu say ban kin tiêu sim you grace utrai jing ya ro jam ngin ai tu hi kai trai tu nang pen shai ban ngau thu ya ka bor jong mi jong ni sin charlotte ko sim ka bam ju ko tu ya ro jam ko bneng per thei ya la ki jing ya ro tu say ban kin tiêu sim utrai jing ya ro jam ngin ai tu sa bat ngi hala kas ngi tu sa ku nong pen im jong ni pangin yo sha kri tang ya mi kat ba im ha per thei tu ya ro jam ku bneng per thei ya la ki jing ya ro tu say ban kin tiêu sim you grace utrai jing ya ro jam ngin ai Pulin dengan Matius nong besan dekat bakan rio
to open check tai ga jing sha jong pi khmat ki biru bakin yu I ga jing le ba jong pi but yu ru yu ba jong pi u ba ha ki nang tun wa ba jong yu ba nang atoi sungi ai ngui me bla ton ha ne ka por ba tu na ai boru bangi la mon ha ne atoi su ngap ni pan ka bo jong pi bangi kiwi kena benang yo ko ban wan simbental ni por mau ki por da sak ting jisu do amen Kani kapor ngin poi pa kawi ka benta katang kalong bengin yo sngo ya ka ktien ka jong blay ka ba I Mr. Lewis June Linkoy in shim ka benta ban ai ka jing tu khna pedeng jong pi ban nganget skema baro ki yeng ki sem pin ngap I ka jing tu khna bat kan long ka jing mentoy ya pi bat kan long ka jing bam bakin jam sim ya pi shwa bengin poi shkani ka benta ngan kerpat ya I Miss Lisa Dora Rumnong bin ai ka special number jong I bat hadian kata ngan sekerpat ya Mr. Lewis June Linkoy ben shimila ka benta Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy has sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered, Mary, that you know that your baby boy will give sight to a blind man. Mary, that you know that your baby boy will the stone with his hand. Did you know that your baby boy is what the angels roar when you kiss your little baby? You kiss the face of God, Mary, that you know. Mary, that you know. Mary, that you Mary, that you know that your baby boy is Lord of all creation. Mary, that you know that your baby boy would Did you know that your baby boy has parents both like that? The sleeping child you're holding is the great I am. Mary, did you know? Mary, did you know? Ning con ai ngồiอยู่เลยบ่ดอนนกันบัดพีคำตำรูบัดนะหาบางยอมันเป็นเครอยากนี้กับโปรแกรมกับบังตัสนีกับบัลปัญญาแต่กับ GCS เป็นทองครามึงลาเราเคยนายคุเลยอยากพีอีวิไปเวยแบบพลับลุดปอดมันเป็ดอยากนี้กับวิดีโอกับมันนักสีกับ
la ai shapi dekat GCS wat kam tamru ika GCS kabala ibit yang ban yo ban yatu kana bat pi ha kane kasni bat ngange dru bakani kalong kum ka jingker khu ka bo blei ula ai yapi yanga bangan keren ha kane kasni bat ke kabangan keren ha kane kasni ru kadai syapang ka jingker khu ka bo blei ula ai hani wala ladai long baret nani ibahe kum kanoksa ngadon hani kani klat ka baret mat kadut sidap jini klat baret ini ilong kum ijing kerku kaba ublei ula ai hani iwe po iwe kaba mana sini ladang chupai ilong tang ibaret nei ndrei kadut pat ladang di kalau kaba klain ndrei wala kataru ini ilong tang ibaret ahmad jongi de ni kuai kaba bon nimhun hatang ni dai ndrei kaba ngide ban le ndrei ngide ban yaisha ublei lalai ni baret lalai yaisha ublei suki basuki ki jingker khu kin roi suki basuki hindiat hindiat kanang kio ka jingker khu ka jungi bat hadu ba ka jingker khu jungle kan shle ha ka jingem ka jung na ka jung pi bat kabangan keren ha ka di ka sniru kadai ka balingkot ba ka bakong santam kadai na ka Deuteronomy nong ba apopra dekat ba ki kentien ki bang kumni skap man pulima ti kini ki jingker khu kin wan hami bat kin lap yami lada misha skor ya ka ktien utrai wa ublei jume tap min pendem ki jingwai ni aingo we me tra jisu ya ka jing don lem don mi ka jume ya ka sni ka tayo pala dep baru ngadwai pa men don lem don ka ban mi we pe we kani ka tayo ka ban sawan no mat kam tam kani si ka ban yo mat sha skor ya ka ktien ka jumblei ai ka bor hani we pe to jisu bang yo ban chak skor ba kam tam honi tuli ba kran hakani ka sni shim kini por bang sa khating jisu nong panem amen mikwa ya ki jingker khu ki ban shlei ha ka jing chumi hendrai kumno pat min le Deuteronomy apra khon akong ban ni dei ban shash ko ya ktien ka jong blei uba blei yul ai ni ka ban kong ni hap ban shash ko ha ka ba ong shash ko kamut tangal snap andrei mi hapa na pele cuma bat min hapa na le lana pata ini kano kam kum kanuksa mo uni uknam pai bi sakamon na rapin pai saniru pai bi sakamon na marbelai ba usha skor ya ka ba shna uem ban pai bi sinikalem sekali kamon ka junga nongkong bu sha skor ndai ladagi penchoi no man pai sekadian ladagi penchoi no man pai sekadian ladagi man pai sani pa shpang sha skor shpang usat na ada shpang sha skor shpang u sala shpang u pai sejrong shpang upai siapa upai syakat baman lada syak pencoy u long tahi wat hangi ki breru lada syak pencoy upai syakat ba niman Henry ka Genesis ka balakran ha ka Bible syapang kecingnya tu kana syapang unowa bakum nu unowa ulong
beriu bahasa skor batu ya bayat lengkat bat blade ni iba larau blade ong yu nuwa shna kalin kaba lais pa pro nuwa usnai kalin kaba lais pa pro mishim kentat mishmong mishna no tang ars pa pro ne kaduna palan mishna kaba saus pa la nisan pa pro ne unuwa ungikat kaba ublay ubtha kamut ba usha skor kaba uang ada ublay uang shim nyo jor kimrat kisim kibang buah galing haba kapertei kansa shlei kansa slap saw pos ni bat saw pome uno ula le tik kumba ublay ulong takada ko barang kam tam kadai bangin shashkor mek kaba ublay ulong ani kata kadai lada nila bele kaba ni puli ya ka ktien ke jong blai bat bangin duai human la isi ko to chin wai gong don't read the bible forget to pray ni ha ban puli ya ka duai ya ka bible tu bat ru ni ha ban duai man la kasi bat de dagile kumta bagin sanjo kacing kurku kaba uble unsa ai hani kum bawla kulat vatru bawla le noa ula kurku yu namar bawnoa ula shashkor ya uble bat kicing kurku le niyo no ble man la si walai belong baret ni bahe henry kuno bangin aingo ka bangiyo buon nani ngimlang tingi kular banado kadegasi indem no ngin aingo ka bagiyo no ble marai long baret ni bahe ngin aingo be man laksi kuma ka bible ko ong jeremiah ondai ka ar ono te pin khot kerpat yanga ba pin yo let bandua yanga ngaru ngasa shashkor ya pi ble ula balada pidwai ya pi puli tin ke jomblai blai usa shashkor pi ba data anda ngile kumta ngin sa yo ya ka jingku ka baslei ha ka jingim ka jongi namta ka burom blai amen Nila po ya touch ka bakut jong ka jing shakri ka jongi ublay but la khlem da aingu yo blay bingla an pendap ki bentabaro but ngangit skemru baka jing tu khna ka ba i Mr. Lewis Juling Khoi ila binchat bedang jong pi kalong ka jing mentoy but kalong ru ka jing kirku kum ba ila crunch pang ka jing kirku ka bo blay u aingi ka jing im ka jongi but kum ta khani ka por ngawan ban ai khublay yu ya baro ki blai shimbenta ngadu kinong yalam jingrai organist nang tai nang pudis dang bat dwai inong ai ka special number but kram daklet ru yakini kinang ki bala penbit penbiang ya ka recording bat ya ka sound system but kumju ru ya i nong krani jongi but shwa bangin poish ka bawai jong ka jinya sang men bangin aya ata shu benai bakhat ar bau benai bangi ngi kum ki kun ki jong blay ngi rakhe ka Christmas day de kumta shwa bangin penwai ngin rai no da ka jing rai Christmas mo tingin penwai da ngin rai ka jing rai ka balai pusau ka baong so bha prathai utrai lawan Ngau ba prathai utrai lawan ka prathai kan yangu kido nut ba rokin ya kre ban bu rom sim ya u ban bu rom sim ya u ban bu rom sim ya u ngau ba prathai Giêsu sen shar ki briu kin yai riwai tada ki mau ki lum ki tho kin sawa pat ngau ba kin
สาวาปัดเงาพากินสาวาปัดเงาพาสินชาดากาจิงไอเอกีฮีมาอูเป็นเลกาบูรอมจองอูบันเป็นเปล่าบัดกาจิงอีดบาเนบัดกาจิงอีดบาเนบัดกาจิงอีดบาเนin mentangin penwai no ke jing seng ke jongi ban nga kerpat iki heparo ki badan ki yeng ki sam ki jong phi ba phin khap rep yela ki khmat in ong lang ke jing dwai utrai ko kpa jingi ba beneng long ba khoj ke teng jong me wan ke hima jong me long kaman ke jong me ha khando kum ba beneng to ai ngi mata ke jing bam jongi ke ba hala khasi ke sngi to map ringi kring kang ki jongi kumbangi ringi map hi bale sniu yangi to wa yelami ki jing pen shairu in rei sumari na ka basniu na ma jami long ka hima ka bor ba ka brom ru halakata amen ha ka bawai no to ka jing shakri ka jongi to ai ba ka jing ai Jesus Christ try ka jing it ba oble pa lem ba ka jing slok ka jong men sim ba khoj to ai ba kini ki bor lai huwe kin chang kin sa ring kat bat ka JCS ka jongi hania pen thorm kra lemro be ki jinya seng khana be ki GCS ki badan ka jala ka jongi bat keleng satlak perthai mentab ahlak kataru amen